kum kawai na kilat ban ken mau bat pediang ya kasingi ka jingwan long bre utrai Jesu Christ kum unong penim ka perthai bat ka jing pediang ru ya usnam thamai arjar arpuar uwei na kisam larang ba ka them ribhoi ya ubala tip kum Aiban Nongsiej uba syong basa habhoi rembong ribhoi district hanin kasingi ka arpuar tarik no pra ula ai da ki jing ai sngob ha shiki arpongut ki breu ki Duna Dkhot met jong ka Shnong Umpowin ribhoi district bat ha ka te ka ju hi kasingi ula ai ru ya ki jing ai sngob ha shaka Shnong Umpowin nongrem ba kentup ya ki belsha ki lengka bat ka terpal lane ka tarpulin bat ula ai ru da ka tentap yeng shaka wei ka long yeng ka bahab ha ka Shnong terso ha ka ba ka te ka jing ai sngob ha jong ba Aiban shaki te ki nong shong Shnong kalong ka wei na kida ka jing ai sngob ha Christmas bat ha ka te ka singi laiwan ban ya sakhilang da ba Aiban Nongsiej u teman basan Didi Bharati u secretary ka nongrim Umpowin uba pernai masharing lembat ki wei ki riurang ba ki longkmi ki khun samla lembat ki habren kumbai laong mane wala kamdai kas ni kasi ka ba ban rakhi ka lingkhu si jong kita ki Duna Dkhot man ndai ka di kasi ka bang ikan mau kum haki bangai ha ka jinglong kristan shwa ka Christmas mo ni judon gi jingno senyang jung ai subha kum ki bangai ban pedang kum kadak ya ka bangen ai da ka jing i omba ni ai da spa ju ka perthai ka ban nikong kolong ka spa ju ka man sim ka bang asau i ye ki je terong ki jukur khu kerdo yang ha bang ya phun ki je dwai nak benta jo ngan sai ngan tai ngan bet ngan biang ngan kamai kan kaji pat har ni ka siru ngamla tham da wan thli ka kti ngayo ban pengkrek khendian kini ki jan Christmas nak benta jongki ngasongu bo blei ulap ki yangi har ni ka met bokoi bakhya ngai ki ru kumju bat sibun ki lenti ki bangi jaya ni kendo nak por ki kam Shnong kam thawang ni ti wala irang ba Shnong jong kan ka lum imla simla ya dan rekat ru idon hakikam ki ba ngila ya phun imla ban ya kiar bat na thamru kumju ngai khoblei ya ki kum kadak ka advance Christmas ya ki